Ka sngi ka seng HITO seng kmie hapoh ka jingïalam u President u Bah Donbok Dkhar bad u General Secretary u Bah Wanbun N Dkhar ki la leit ban pynkha ïa ka HITO Sanaro West Jaintia Hills na ka bynta ka samoi 2021-2024. Bad ha katei ka sngi la ïoh ka jingmaitphang bad ka jingbatai ïa ka nongrim jong ka seng bad ka jingpynïateh kular bad ki dkhot jong ka Sanaro da u President Rangbah ka seng. Ha kane ka sngi la wan ïasoh lang ruh ki nongkitkam shnong naduh u Chairman, u Rangbah Shnong, ha kaba u Rangbah Shnong u la bat ruh kum u Vice President hadien ba ki la sngewthuh ïa ka jingthmu jong ka seng, khamtam ïa ka kyntien territorial. Shuwa ba im, lane ka syiem, lane uno uno nongsynshar donbor. Hynrei ha ban lyngba ka riti treikam jong ka HITO, nga duskhot ïa kane ka jingkular ba ngan kohnguh ban buh ryntih ïa ka riti treikam jong ka HITO kumba la seng, la suit, la shor ïa ka. Bad ngan trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ha ka nongrim jong ka jinglaitluid, ka hok bad ka jingshakri. Nga sngew sarong ban shakri ïa ka ri bad ki paradoh parasnam bad nga kloi ban aiti lut wat la da dei ban ïaid lyngba shispah shah ka jingshitom na ka bynta ban ïada ïa la ka ri khlem kano kano ka jingbynñiaw ne jingbabe. Nga long uba kloi ban ïapeiñ wat ïa la ka jingim hi na ka bynta ka daw ba ka HITO ka ïeng. Nga shim ha lade kum u briew uba bha kupar ban ïoh shakri ïa la ka ri lyngba kane ka seng bad ka jingïeit jong nga ïa la ka ri kan ym kut lane dkut noh. Nga dei u atiar ba ka ri ka la kha. Ngan ïaleh namar ka ri. Ngan ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ngan phah la ka jingim namar ka ri. Ka kynti ka jong ngi ba ngin ïakhun, ngin ïaleh, ngin long ki khlawat jong ka ri bad ka jaitbynriew, khnang ba ïa kaei kaei ka jingdawa ka jong ngi kum ki seng bhalang kan tied wat sha ki kyndong kynshrot jong ka shnong ka thaw, jong ka bri Hynñiewtrep bad ka bri jong Hynñiewwasa. Nangne kan sdang ter ter haduh ba kan poi sha ka tyndong, khamtam kane ka shnong ka hap hapoh ki khap pud jong ka ri Meghalaya bad ka ri Assam. Te ha kane ka sngi ngi la wan bad ngi la sngewtynnat shikatdei eh ba hangne ki nongkitkam shnong ki la wan ban ïasnoh kti, ban ai ka kti ka diang, kti ka mon, khnang ba ngin lah ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khnang ba ngin dawa biang ïa ka Instrument of Accession ba kin ïakren noh, ba dei katkum ka NCST kaba la phah napoh sorkar Delhi shapoh Meghalaya ka dang sahkut, bad da bun bun ruh naduh ki RTI ba ngi la lap ba ïa ka Forest Act ruh haduh mynta ïa ka resolution la dep pass naduh 2000, hynrei ka dang sahkut tang haduh hapoh Secretariat. Ïa kaba mynta hi kaei kaba ngi dei ban leh, ngi dei ban khnieh ïa la ka hok, ngi dei ban ïeng ïa la ka hok. Ngim dei shuh ba ngin long ki nongkhrong, hynrei ngin shu khnieh jubor. Lada ba ngin kren ïa ka hok bad ka jingshisha, lada ki ka jaitbynriew ki ong ba ngi ngi dei ki gunda, kam lei lei, ngin long gunda shispah shah na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, wat ba ngin len lade ïa ka pateng kaban wan. Ha kane ka kynti wat nym ailad ba u nongwei un wan tyllep hapoh ka ri jong ka Hynñiewtrep ka jong ngi. Balei ka jaitbynriew jong ngi ka sah umdum, ka confuse, lane ka kulmar jingmut ba la bun ki khun shipiah. Lok kumba shna light, lada negative negative, positive positive, ngin pynïakynduh ka la fuse. Dei halor kane ngi la i ba ka fuse ka jaitbynriew, ba dei ha ka jaitbynriew jong ngi ka la tyllep, ka la tyllep da ki khun shipiah. Dei na kata ka daw ba ka jaitbynriew jong ngi ka dang sngew thamula, bad hynrei kam don shuh ka hok ka jingsynshar ïa ki paidbah shane. Ta ka daw ka ïa kaba mynta hi ngim donkam ïa ki khawpud kiban ïatreilang, hynrei ngi ngi jied ïa kine ki ba ïalam bad ki ban ïaid, ki ban bud ha ka lynti jong ka hi ba ngin ïaleh, ngim donkam ban long kynthei ha ka ri bad ka jaitbynriew hi. Ka snam kan kai bad ai ba kane ka ding jong ka Shallyntem kaban sdang na pok Senaro kan por ter ter bad haduh ba kan da poi ha Tyndong Shkor, ha Secretariat, ba kino kino ki jingdawa jong ka shnong Senaro hi kan ïaid beit ïaid ryntih khnang ba ka pateng kan im bad ba kan ïeng biang sa shisien. Ka nongrim hi ngi don haduh 15 tylli ki article kaba ryntih bad kaba hok. Ka jingpynïaid bha ïa la ka ïing ka sem, ka jingshisha bad ka jingbymshah liang, ka jingïaishah, ka jingïada ïa lade bad shaniah halor lade, ka jingpynneh ïa la ka deiti bad kaba khatduh ka mut ngi dei ban kiar da ka jingdih kiad bad ka jingdih doh. Lane ka jingem jong i ha kata ka seng bhalang. Te kawei toh ko kwah u ong toh kane, kynmaw ba ka seng, ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, mem jingmut jingthmu kano bynta ka shnong ka thaw. Hynrei wa i ka jingmut jong i kam da sñiaw phi u klam u president, wa kane ka jingem jong ka seng hi to ha kane ka shnong jong i, to kat wa i wa la i u pynbor ïa ki bor ki halor khnang ïa u wanrah ïa ka roi ka par ha ka shnong ka thaw. Bad la don u nu u dkhot member u jong i, ïa kata nga da klam shuwa naduh ne ka sngi, um toh u man u nongpynkulmar shnong, um toh u man u nongpait khmat duh ha shnong, hynrei wa ban u pait i u da em shuwa ha shnong, hynrei em kam u pait ïa ki bor ki halor ki wa pynduh ïa ka hok, wa ïuh roit ïa ka hok long bru man bru jong i, wa im hi ha shnong ha thaw. La kane toh ka jingmut ka jingmang ka jingthmu jong kane ka seng jong i wa i ïa form ine. U ïatur i shakhmat na ka bynta ki jingduhnong jong ka shnong ka thaw, u ïatur i na ka bynta ki officer lane ki office ki waheh ki waheh, khnang wa kamnu wanrah i ïa kata ka jingmyntoi teng teng ha ki bor sorkar. Kam da ïaklam u president ne, wa shibun ki pisa sorkar ko to u poi sha ka shnong ka thaw jong i na ka bynta ka roi ka par, pynban sahkut ki tang hapoh office, pynban sahkut ko tang ha ki heh. Kam u da ïoh phi ïa ka khubor ha kine ki bnai ko da dep shadien haduh 5000 klur tyngka wa pynuin ka sorkar ïa ka pisa sha Delhi. Ka mut wa ka sorkar jong i um ye ko pynemkam ïa ka pisa. Katwa ki nongshong shnong lane ki nongshong shnong ha kane ka jylla shibun ki jingduhnong ki, shibun ki duk u shah, shibun ki wa ki wam ïoh tang i ïing i sem. Hynrei ka sorkar wan sa kat kane ka pisa dang ïoh ka pynuin sha ka sorkar Delhi. Katkam te wa kane ka seng jong i i em i na ka bynta wow ïada ïa ka hok ki paidbah bad u ïaklam ïa ka hok jong ka shnong ka thaw, khnang wa ïoh ïohi wanrah ïa ka roi ka par kat wa jong wa jam i bor i. U ïakreh lang chirup wa u president jong ka state u ma Donbok Dkhar bad chirup wa u general secretary jong ka state wa u ma Wanbud Dkhar. Te kine toh ki jingangnud na liang jong nga bad ha juh i por leh na liang ki dkhot leh kynmaw ïa kane nga da adong shuwa wa kynmaw ïa ha shnong ha thaw, ym toh u pait u re ïa kata ka jinglait ka jinglet, o wa kam tu kam ni. Hynrei la toh i wa jur i te ym ïoh sahap pait. Hynrei wa kam tu kam ni u kdaw shuwa phi da ka jingïapia, da ka jingïa kdaw kti uwi ïa uwi na yung na sem, ka mut wow lai shabar leh um ye u lai ha ka luti wa bai. Te katkam te ka jingem jong i, kane ka seng hini wa ïoh luti wa lyngba ka jingïalam jong kine ki state president, state secretary wa u ïa luti ki u thuh i ïa ka hok jong i katkam wa toh ka bha ka bynta u ïoh ki nongshong shnong bad u ïoh ka shnong ka thaw jong i. Te shuwa thong, ïoh luti wa khublei shibun ïa u president, secretary bad kamjooh leh ïa kine ki paralok wa wan lang chirup wa ki wa e u Blai kam wa phi da pynlait phi por wa kordor phi u wan phi u form ïa kane ka group, ka seng bhalang.